i ken tiang ku mau lên nai pi shai tha ba kum ki jaski ha ka step per nai kmat jonga ki tlat ha ba sha nga pi pa nala per shang wat na mi ngi sha sep ni da le le ngam sham I dur ba kum ma pi dur ba I jem nu dur ba I pa lei pi long kam ker pang na ki wei pat ki thei shang wat na mi ngi sha sep ni